Hagajing lekai Indian Premier League hapdeng ka Lucknow Super Giant Persia ya ka Kenhun Virat Kohli ka RCB. Haba pai syak ne jing lekai ka RCB ka lammat biang ya ka Namrem. Adin bagala syak pelem hakmat ka Kenhun jong KL Rahul ka LSG da Arpeu Prarons. Hagajing lekai Premier League hapdeng ka Newcastle Persia ya ka Everton. Haba pai syak ne jing lekai baro art legi Kenhun kia khait da mar shigol. Ya ka shigol jong ka Newcastle ayo ban tap ha ka minit ka Khatsan lengbau Isak. Bad ya ka shigol jong ka Everton ayo ban tap Ashwa ban kut ka jing lekai kata ha ka minit ka pra leng ba ka penalti balakan jat dau liwen. Agoi par ka jing lekai Premier League ha preng ka Tottenham Persia ka West Ham. Aba pai syang ka jing lekai boro artli ki Kenhun kia khait da mar shigol. Ya ka shigol jong ka Tottenham la yo ban tap ha ka minit ka Basan lengbau Johnson. Bad ya ka shigol jong ka West Ham la yo ban tap lengbau Sauma ha ka minit ka khat khandai. Hagajing lekai Indian Super League hapdeng ka Odisha FC Persia ka Punjab FC. Haba pai syang ka jing lekai ka Odisha kala khori ka nam job halai hadin bagalala ban pelim ka Punjab FC dalai lekai Maurizio yo ban tap Argol nak benta ka Odisha. Ban leng ba ka jing job ka Odisha kala kiu sya ka kerdan ka ba ar hagami ya khen point. Hagajing lekai Saudi Pro League hapdeng ka Al Hilal Persia ka Al Aqdad. Agar kecil lekai ka Al Hilal kadang peteng ban khori ka nam job hadin bagalala ban pelim sok ya ka Al Aqdad dalai lanot. Bad ya gini gilai gol jong ka Al Hilal la yo ban tap nengkong lengbau Al Sheri ha ka minit ka khan riu. Ya ka gol ka ba ar la yo ban tap lengbau player nagari Brazil Malcolm ha ka minit ka ban riu pun riu. Bad ya ka gol ka ba lai la yo ban tap lengbau Al Dawsari ha ka minit ka ba nyau peu lai. Bad leng ba ka jing job ka Al Hilal kadang scam ban bad ya kerdan ka ba nengkong ha ka mi ya khen point. Agawai par kecing lekai apring ka Abha Persia ya Kenhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr. Aba pai syak ne kecing lekai ka Al Nassr kalala ban lim kuput ya ka Abha hadu pra lanot. Baleng bagi ni ki pra gol la penlong ya ka Al Nassr bukan ya rengkat bat ka Al Hilal. Kabaliyo ban tiap hadu pra gol Persia ya ka Al Rid. Haga samoy jong snem khat kendai spa kendai peu tang hagawai kecing lekai. Bar haga ne kecing lekai urang lekai baken sa jong ka Al Nassr Cristiano Ronaldo rio ban tiap hat-trick. Bad kumjuro uliyo artli asis. Ya gini gilai gol Cristiano Ronaldo uliyo bentap tang haka kela step. Kata haka minit ka bakhat way, arpe way, bad haka minit ka basau peu ar. Baling bang ini gilai gol Cristiano Ronaldo lekan jo syaki arp kundai gol haka nega samoy. Bad udunas tang riu gol bantau rikot temai kumurang lekai bayo tap bun gol. Haka jing lekai Saudi Pro League tang haka way ka samoy. Bad ka jing lekai ka badang sa naga menta ka Al Nassr menta ka samoy kalong san riu teli.